u sa la rynïeng. Ki bun spah ha dei ne. Dang khynnah dang katne ruh peit la bun spah bha. Phi tip ka spah ka dei kaei? Kaei kane? Ine da kheiñ lang hangne la don bun ha ka spah, kane don 500. Kane 10, kane 200, kane 100, kane 50, kane 200, u la bun bha. Te dei kyrtap lang katne ngim pat don pisa te mynshuwa katne. Ine pat la don katne katne. Leit noh. To leit die noh mynta ïa ki jingdon ki jong me baroh bad da ai lem ha kiba duk. Ka mut ïa sam lem noh ïa katu ka spah kaba u don. Hynrei kane ka jingjubab ka jong u Jisu ïa une u samla riewspah ka la pynsngewsih namar balei u don shibun ka spah, um kwah te ban ai kiwei. Na kata ka daw, tang namar ba u bynnud ban ai noh ïa ka spah lane ban ïa sam lem sha kiba duk, une u samla riewspah phi tharai un ïoh ïa ka jingim bymjukut? Em, ym lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te na kata ka daw, ngi ruh ngim dei ba ngin kwah palat ïa kaba ngim lah ban ïoh. Ngi dei ban sngewhun ba ka ktien ka jong U Blei ka ong sngewhun ha kata kaba U Blei u la buh ïa phi lane kata kaba u la kyrkhu ïa ngi, ngi dei ban sngewhun. Te katto nga tharai ka la biang shaphang ka spah. To ine i por ïathuh ïa ka kyrteng mo. Ka kyrteng i Suk Joshua Shalom. Aïu ka por? Ka baje. Te phi tip ne em don katno minit ha ka 1 kynta? Nangta don katno second ha ka 1 minit? 60. Ho, te ka por hi ka dei ka jingïaid jong ki second, ngi lah ban tip ïa ka por. Bad da ka jingïaid jong ka por ngi lah ban pynlong, ban mih ki sngi, ki bnai bad ki snem. Tang ba kaba eh ka long ba kane ka por em, ka long ba ngim lah pat ban thied da ka pisa. Shisien ba ngi la duh ka mut la duh. Shisien ba ka la dep leit ka mut ka la dep leit. Wat la i Feben i bun spah katba katai ruh ym lah ban thied ïa ka por. Ym lah ban thied ïa katu ka por kaba la dep. Ym lah ban thied ïa katu ka por kaba la leit. Te na kata ka daw ka ktien U Blei ka ong kumno ha ka Ephesus ba to ngin siewspah ïa ka por. Dei ne em? Haba ong siewspah ka mut ba phin hap ban thied da ka pisa. Siewspah ka mut ngi hap ban value, ngi ong ha ka ktien phareng value lane pyn value lane ba ngi hap ban, ngi ong kumno? Ngi hap ban pynshong dor bha lane ngi hap ban, haba ong siewspah ka mut ngim dei ban I dei 500. Tang ba wat la i dei i nongap langbrot, hynrei mynta ngim ju i langbrot shuh. Dei ne em? Ne mano na ba dang i langbrot, ngi i tang ki blang ïong suda. Te wat la katta ruh nga ngeit ba bun na pdeng jong phi ha kane ka por ym don shuh ba dang ap blang, dei ne em? Namar baroh hap ïaleit skul ha ka por mynsngi de. Ym dei shuh ha ka por mynstep kum mynshuwa. La leit skul nangto 6 baje, 8 baje la wai skul, hadien nangto baroh sngi la leit ap blang. Hynrei mynta te ym long shuh em kumta, namar ka skul kaba mynstep ruh la long mynsngi, ym ïoh por shano ban leit ap blang. Te hangne pat kane haba ong u nongap langbrot. U nongap langbrot em u dei uba sharai ïa ki blang sha ki lum. Ban peit bha lane ban ïalam ïa ki blang brot ki jong u sha kata ka jap ka phlang kaba jyrngam. U nongap langbrot katkum na ka ktien ka jong U Blei ka thaw ïa u Jisu. Mano ba dei langbrot? Mano ba dei langbrot? Haba u Jisu u dei nongap langbrot. Ma nga bad ma phi, lada ma nga. Ka ïathuh kyrteng ma. Mishanlang Naki Larune. To i Mishanlang Naki Larune hangne ha kane ka por mynta i represent ïa ka jingshai. Kaei ka jingshai? Ka jingshai ka dei ka jingthaba. Dei ne em? Ha ka por mynsngi, ka sngi ka shit, nangta ngi ïohi lut ïa ki mariang, ngi ïohi lut sawdong sawkun jong ngi dei lyngba ka jingthaba jong kaei? Ka sngi em? U Jisu hi u long ka jingshai. Ha ka gospel u Ïoannis u ong, u Jisu u ong, nga nga long ka jingshai. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum. Ka mut kane ka pyrthei kaba ngi ngi im ka dei ka pyrthei kaba dum. Balei ka dum? Namar ki bor ki jong u Soitan kiba ngi ki briew ngi leh, ka mut ka pynlong. Haba ngi ngi im hangne ha ka pyrthei ka mut ka pynlong ïa kane ka pyrthei ba kan dum. Te u Jisu hi u ong ba da lade hi u long ka jingshai. Ka mut lada ma nga bad ma phi kum ki khynnah kiba rit ruh ngi ïai bud ïa ki dynjat ki jong u Jisu lane ngi pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ka mut ngi long ka jingshai. Dei ne em? To ine i syntiew ïathuh ïa ka. Sofiana Syiemlieh. Tynnat dei. Mano ba shait thung syntiew hi? Syntiew ngi tynnat em? Te ngi hi hangne ha sla jong kane ka khyndew, ka mut ngi haba ngi peit ïa ka mariang ruh ngi itynnat bha shibun, kum da phi leit hapoh park ruh ïohi bun ki syntiew, itynnat em? Ka mut namar ba ngi itynnat ïa kato ka background, mo, ngi lah ban ong ka sawdong sawkun to teng teng ka pynlong ïa ngi, lada ngim kwah ban shon dur ngi shon dur haba itynnat ki syntiew, dei ne em? Te ka mariang lane ka mariang ka jong ngi ruh lada ngi ïohi shibun ki syntiew, ka mut ka pynlong ïa ngi, ka pyn-attract ïa ki khmat ki jong ngi. Na ka ktien ka jong U Blei ngin shem ba u syntiew u long ba mynstep u phuh, la janmiet u tlot noh. Ka mut ka thew ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngi mynta haba ngi dang im ngi shait ngi khlaiñ kumne, ka mut ka pynpaw lane ka pynshai ïa ngi ba ngi long kiba da phuh. Shisien ka sngi ma nga bad ma phi ruh ngi hap ban mad ïa ka jingïap. Bad kata ka dei ka jingtlot noh jong u syntiew. Te hangne wat la u syntiew u don ïa ka jingitynnat katne ruh, hynrei ka jingitynnat jong u shisien ka sngi kan sa duh noh. Kaba mut ba ka jingim jong nga jong phi ruh kan sa leit noh nangne na sla jong kane ka khyndew. Te kata ka dei shaphang u syntiew. Te kaba sah mynta ka long kaba khatduh, kane ka dei shaphang ka Christmas. Nga khlem shim katkum na ka Bible, hynrei nga shu wanrah hangne namar ba ka la dei ka bnai Christmas bad sa tang kumba ar taïew ei ngin sa ïakynduh ïa ka Christmas. Bad kata ka topic mynta ka dei shaphang u Santa Claus. Te u Santa Claus un wan hangne. Nga kyrteng Ezekiel Lavinia. Te u Santa Claus hadien sha u shait sam suit mit em, un don suit mit na? Un don suit mit. Kata ka mut ym dei phi Santa Claus mo, u Santa Claus ha por ba ïaid carol shait sam suit mit em? Dei ne em? Ini ka shu wan riam kumne riam. Ta ka daw. Te man la ka snem ngi rakhe ïa kane ka Christmas. Ka shong ko, okay. Ka sngap, eh? Ka sngap, ka kylli jingkylli. Man la ka snem ngi rakhe ïa ka Christmas. Nangta haba na kata ka daw u sa phong kumne. Namar ba um kwah ban pyni ïa la ka jong ka dur. Te balei pat u haba ngi ïaid carol lane haba ngi leh Christmas ngi pyndonkam lane ngi ïaid ryngkat lane ngi pynrem ïa u Santa Claus. Balei ngi pynrem? Hooid, namar ba ka kamram ka jong u Santa Claus ka dei ba un ai sngewbha, namar u dei u nongai sngewbha. Khamtam lei u ai bha ïa ki khynnah ki barit. Te hangne ka Christmas, namar ba ngi tip hi ka Christmas ka dei ka jingkha ïa u khunlung Jisu, dei? Ngi kynmaw ïa ka Christmas man la ka snem, namar ba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Te hangne ngi la kynthup lang ïa une u Santa Claus, namar ba u dei uta u nongai sngewbha, bad khamtam ruh namar ba u ïeit bha ïa ki khynnah ki barit. Te na kata ka daw haba ngi ïaid carol ngi pynrem lane ngi kynthup lang ïa une u Santa Claus. Ha kata ka sngi Santa Claus ka pynpaw ba ka dak ka jong u ba u ïeit bha ïa u khunlung Jisu ruh kumjuh. Namar ba haba u ïeit ïa kiwei ki khynnah, kumta ha ka sngi kha ïa u Jisu ruh la kynthup lang ïa u lane la pynrem ïano re ïano kum u Santa.